Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. U Bah Adelbert Nongrum uba dei u MLA jong ka North Shillong Constituency u la dawa na ka sorkar ba ka dei ban weng kam shipor ïa u Deputy Commissioner DC bad Superintendent of Police SP jong ka East Jaintia Hills hashwa ban ïaid shakhmat ka jingtohkit ïa ka jingtih dewïong be-aiñ ha Thangsko. U Bah Adelbert u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ka sorkar ka la thung da ka kynhun tohkit, hynrei shuwa ban ïaid shakhmat dei ban pynsangeh treikam ïa u DC bad SP namar kumno kim tip haba don ka jingtih dewïong be-aiñ. U la ong ba kine ki arngut kim dei ban kyntait ne bym tip ïa ka jingdon ka jingtih dewïong be-aiñ namar u Myntri Rangbah ka jylla u la ong ba ka jingjngai ka long tang 25 kilometer. U la ong biang lada u nongïasaid ka ïing bishar High Court u poi sha katei ka jaka, balei ki pulit kim lap ïa ka jingdon ka jaka tih dewïong be-aiñ. Shuh shuh u la ong ba lada kata ka jaka kam don surok, kumno la lah ban sei ïa u dewïong ban shalan be-aiñ. Kumta u la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kam dei ban kren tang da ka ktien hynrei ban pyni da ki kam. U la buh jingkylli ruh ïa ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, kaba dei kaba bat ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka ilaka Sutnga, balei ki sngap jar haba don ka jaka tih dewïong be-aiñ kaba la duh ki mynsiem ba lui lui.